ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Green Tech Foundation kabalong ka kinhon ka batray ratba aban kren persya halor ka jingsha penjabo ka may mariang hagas ni sa jan jang ka arpo hundre tarik ubnai rempang arjar arpo ar kalahir jurip ya ka jing penko ya ka wa khra da ka office jang ka Shillong Municipal Board bat pen paru ya ka jing bum hun ha ka bay dai bat ka rukom penko ya ka ni ka wa bat ya ka pisa bala mang na ka benta ka ni ka project kumban supente pajba hang ni baka sarkar jilla kala thau ya ka River Rejuvenation Committee ka bakintop ya ka tanat Urban Affairs ka office jong ka Shillong Municipal Board ka Meghalaya State Pollution Control Board bat ka tanat Forest hadin baka ying bishar National Green Tribunal kala penmi ya ka hukum ban penko ya ka wa khra bat ya ka wa shirpi na ka daw ka jing sata ki jabo zaban hakini ki artli ki wa ki batoi lingba ka do jong ka sar Presiden jong ka foundation uba H ban Seudor Nonglang hakajing yakran bat ka Batisi TV hadin kajing her jurip yakawa khra bat kawa shirpi lakin tho ba kajing mang pisa jong ka sarkar jilla daki klor tingka kampat ya hap satya bat ka rukom penko yakawa namar baki jabo jaban kidang yai wan tu nakasngi syakasngi te hajing sya manta kasngi nishu yawan ban budin halor kane ka ongoing construction Namar jong ko amkra namar kumba pitip hi kane kadai ko oda jong ka NGT but hadin nang tu gila form ya kane ka River Rejuvenation Committee jong ka state ka ba involved ka urban SMB ka Pollution Control Board ng tabo ka Forest Department hi balai ni wan ban pai kane jing trai menta kadau ka baning kong kalong ba ngim kwa asyu kane ka project menta kanlong kumha warjar khadar warjar kharlai warjar khatsau kaba kapisa la penlut ndre ka kam i te nomor ngi ken mau warjar ka 13 Finance Commission warjar khat warjar khatsau kam duna ya kasi kror arfosan lak kaba kila embas ne lingba ka KCDC kaba lingo kolong wat i tai foundation stone itu ban thok kerteng la penlut hadu lailak ya artinya igi tu ya kata tinggi hak ni kendim ta bahkan ni ke projek kabalaya syakmat ni kwa ban kentu ya kan ke komiti ba kipaj ba nong snong ikwa ban yu i ka jingkala bad ba pin sedang ya kata nganong ye pi pnomla ban sule tang dokum ne ban supen hiari ku silum ban sukit ya kan ke jebok Kebaningkong ngisngau ban suggest ya gomen kalong ba sngo ba involve shwa ya kini kipaj ba kibasyong hastre jong ko amkra limda pipan ngejing trelang jong kini watmut ba nginla ban penkelador ya kane ke jinglong jingman jong ko amkra involve lang ya kirang ba snong hi nangta kini environment NGO nginya snok tilang kan nginya pensu thulang khamtami gini kibasyong basa hasil ntar jong ko amkra lanel ladai jong ko am serpiro namar ba kan syem sitom lada mentap yong pintrap ya kasus jong ka dam senyong pintrap ya gini kisus jong ka sasun lane gini kiwai ki sus kiba penmi bun ka jebo snong kamdon jingmut namar ba syong basa hne hi tip ya ka projek kebalayat undang ya bernyut nomor pi meneng lawan pai na kita githan ini githan jongka polo nang ta kani gawa indo dang ha kini ki benai ki beladap kila nomor kani jing trai menta ku mengitip kalayat kumbalai benai nang tai kila lum kila kit ya kajebo menta kajebo kelawan biang kani ka pen ba lese to gidon ki bumi trilang Henry kawai ngang i kalong ba ki pajba ki basyong basa ha kane ka silter jung ko amkha hi kim dayo te kata ka kubor ya kata ka jing trai ka belaya syakmat menta ba pide ban sange no ka jing bret nyut ka jing pentu jabo ka jing bret plastik kumbang ong kirang ba snong kidon kambha ba pin yat pan ka jing trilang nang ta ka KCDC
Namar kabas ngusi kalong hakini ki hau arjar arpoi hau benai match nilai kendu ya ke ICDC ban ngiong yu CM hang tu ngiong bapai kawa khra menta ka ke ICDC ru kadon bentalang ha katai ka action plan sngu bah ban ya syai bat kesorkar namar menta pinong kun kani kawa khra ka tuj bat ki jaka ki bahap ha ka jingpai jingkmi jong ke ICDC ki hapru ka jingpai jingkmi jong ka sorkar jela kalau mentah pin kuj kawa te kalau kumbang kalau tu ya kini jaka ki ba hapa ka jing kau putusam jong ke ICDC bat ka state government pihak ban ya terilang wat nom le isu kum ha kitu pisnam jong dak ba buram jong iba PNSM dolong CM tu kapor kapisala penlut kan kakam UI sakatno teli kita ki project ki bandang wan ki bandang rung ha kwa khra ha kerteng jong ke jing pen kuj ya ke jing kelang MUI lada hakne kinti ke mamenta kum ki paj ba nong sung snong kum ki rang ba snong i basong basa hakne ke jaka kum ki paj ba baro ki basu khia ngim kran ngim budin bat ngintang ailat bakin terikat ke bakimon si jiunom ngilakut ban kran ya ke jinglong jingman ko am khran di halor kata kanung rem bangi ngisu khia ba bat dak basai ngin nang yai budin namar ka RTI ke bangi ngila debyo ke jubab kalong san po arkrur to kadai jong kawa khra bat serpi henrai mano ba pentrei ya kane kabakumno kata kakam ngilapan susu details hadu mentala ar benai ru 4 ai jubab ngin sa nginom sengapi kan ero ngin sa budden tedai halor kata kanong rem bangihi nakalang Green Tech Foundation ngimban se bantur kelar lada kapor yang ikadon kam bat kata kajing trei kalong tang ban supen idak klem kata kajing temu ban pensisa nong kam tam kepada yang ini ka stretch ngani kawa mo ngalin ju Sharman menai la ong ba ngalin ju sarkar bakin ya tur lane ban ailat ini kirang basno bakin ya trekam lang ini snok tilang hari kom kajikan tu ngalin ju foundation du ya kirang basno bakim de ban chu ngam ha bakile iya kani ka kam kadang yan kam tam kisang samla kisang long kemi paro bat kini kisang halang ru kumju ngikot ngi awe rapi bakat ni kapisa la supendut ha kani ka jaka phim dei ban ngam de ban yami de ban yakali dakum nu lapan trekam ni kakam khanang ba kani kawa kanumlong kajing persep e kapisa namar layu isai pamantala trekat ni long ko ba ladangim kana ni long ko ba syah tar ya kapisa sanction si sanction nakaling jong sarkar di kanum toy RUM di kajing trelang kadai hina pi ki ba om tang nakaling jong sarkar waju kano athan dengan sarkar ru ya kata di kajing syamo ngiru im kano athan dengan sarkar ni kano hiru idala de yala diru bangi ki ba ngide ban mi sakman mani trelang bat sange mardor ya kan kajing bret ginyut bat perkhat arsin shwa ban bret ya unu nyut tu lada pimut ban bret halaki ying jong pi tangkata hin ngalin kumbangong menai ka suggestion na mataka nei ka committee river rejuvenation committee jong ko am khra bar wa serti ban kumbangong ba ban initiate ya kan ka kam kalong ba pihak bat involve fai ni ki paj ba nong susnong ta ki ba syong kan ka rutwa jong ko am khra awareness kadai ban poi haki pihapan educate pihapan pensutu ya kita pihapan lung ban lang lada ka SMB menta ka don kam yangi kumki environment organization ru ban penpoi kan kubor lingba jung kini ki pajba basyong basa ngilong ki bakloi henry kam don de kata ka jingpan jung ka jing terilang te katahi ke banengkong namar mental da pimlahi ban yat ringkat bat upajba bat kini ki basyong basa enai mot mangong ba nginla ban wanra ya ka jing kelas por bangile je kendu UCM hau arjar kadwe jung benai match kumba ong ipi menta kala kot ki sau spa kumba lai spa sau pun ru ngil dang ikhen nandu benai match temo te ni ong UCM hang tu yong pej ba ka action plan jong ko wa khra menta kadon lang ka kerteng jong ka HDDC ban ya trailang na menta ka project maki ki ong ba ngimdon jing tep lor tengok pihaban ya syai bat kesorkar haswa bakin sedang iknik projek kabas ngusi kalong kumong ya pi kalong hadin lais pa saupun rusni dan pagi ni kiteo kalau lain ket kemur kadang don kata kajing ya lum komiti kajing syong komiti nak kalian ka KCDC bakin pa kajing tho sya ka state government inda kini ki jing trai inda ki push lum kumong kila hiar kila trai hang ne kumbalai banai tadi mungkin ya ini tementa ka kam kelayat la syai ke CDC kan thoi software ka ong ba pej ka pisa ka lanang yat ka lanang telun pi muan ka por ka bobek kumno kin punya trilang
Lada kapisa kapoi swa ke CDC ku maong EP kitu gi senam arjat karlai arjat karsau kakam ngilan nang pentre. Kamdon ki jing stu jing mut bat sorkar. Namar yakane nga karen nak basai. Kidon ki ofisa na po ke CDC bat kidon ki ofisa na po ka jong ki departments jong sorkar. Ki baong ba ngimju ya stu jing mut lada poi ka ki project jo tuang pra. Syai kata ka jing trilang kata. Ngin kerman kum no ban UI ya kata ka jing kala jong pra lada. Kum kata ka jing ya jinglong jingman kadon teh at the end of the day hi ngong dei mangi hi ki pajba ki bandunong ngam keno tang ye sorkar kum ngalong meneng ngalong ba involve swag ni pajba kata ka we ki jing ajing mut bangiru ki pajba ngin ye kit klilang ai ti ka baar kolong ba ki CDC bar sorkar menta ki de ben trilang halor kini ka project inayat marway nomor penumpoi sei te kum ngong e pi ba ngina kaleng foundation ngin ye buden bat nginum sange iru tangkatnya belda kapoi kapor ba ya kata kajing ya kata kajing pelut pensab jong kawa jong kepisah ne ngim ipoi sei ngin pensange swamardore kan gitu ni haban tur klar te tang katahi na kaliang ka foundation bat ngikermen ba na kaliang ka isi disiru kan phalam ka kubor sikirang ba snong bapet mentangi haban snok tilang na kaliang ka SMB ka MSPCB ki oban ka forest department ru ki bahapo kam jong ka river rejuvenation committee ngangit ba kin khamsim khia ya kana kama